Khublei shibun baroh ki briew kiba sngap ïa kane ka khubor, ki paralok ba ïeit bad ki para hynmen ki jong nga ha U Trai. Nga ai khublei ïa phi sa shisien ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, uba nongpynim jong nga bad jong phi. Kane ka khubor ka long shaphang ka khyrdop ka bneng. Ka khyrdop ka bneng. Kane keiñ ka long ka khyrdop ka bneng. Kane ka ktien jong U Blei ba nga wallam sha phi ka long na kitab Genesis, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 16 bad kaba 17. Ktien jong U Blei ka ong kumne: Te haba u Jakob u la khie thiah dang step, bad u la ong, kane shisha U Trai shisha u don ha kane ka jaka. U ong shisha U Trai u don ha kane ka jaka. Kane ka jaka ka long shisha kaba shyrkhei. Kam don kaei kaei hangne hynrei tang ka ïing ka jong U Blei. Kane keiñ ka long ka khyrdop ka bneng. O, kane ka jaka ka long kaba shyrkhei. Kam don kaei kaei ruh hangne hynrei tang ka ïing ka jong U Blei. Kane keiñ ka long ka khyrdop ka bneng. Kata ka dei ka jingïashem kaba khraw tam ïa kaba u Jakob, u khun jong u Isak bad ka Rebeka, u ïashem bad U Blei ha ka jaka kaba ki khot ba u ai kyrteng ka Bethel. Bad kane ka jaka jingshisha ka dei ka rudnong ïa kaba don kata ka nongbah Luz ha kata ka por. Hynrei u Jakob u pynkylla ïa kata ka nongbah naduh kata ka por, la ai kyrteng noh ka Bethel namar ka jingïashem kaba thiang tam ka jong u Jakob bad U Blei. U Blei u la wan ban jngoh, u la wan ban visit, kata ka divine visitation, lane ka jingwan jngoh kaba kyrpang, kaba kyntang ka jong U Blei ban ïashem bad u Jakob. Balei ka jia kumta? Namar balei? Namar ba u Jakob u ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei na u kpa jong u Isak, u dei u khun ba ar, u khun synrap jong ka Rebeka bad jong u Isak. Ba la mih shuwa da u Esau uba nyngkong bad ba ar ma u. Hynrei ka Baibl ka ong ba kine ar ki ïaleh thma ha kpoh jong ka kmie jong ka Rebeka, ki dei kynjat uwei ïa uwei u ban ïoh mih shuwa, ban ïoh long u khun nyngkong, ban ïoh ïa ka burom, ban ïoh ïa kata ka khet, ban ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Namar ha ki Jiw u khun nyngkong u dei ban ïoh ïa ka burom bad u dei ban ïoh ruh ïa ka jingkyrkhu baroh kaba U Blei u dei ban kyrkhu lyngba u kpa. Bad ngi ainguh ïa U Trai ba lyngba kata ka jingjia ïa kaba la ban ïaknieh ban ïaleh thma ruh kumno ban ïoh ïa ka jaitbynriew ha ka kpoh jong ka kmie. Ha kaba khatduh u jop u Esau ba la mih shuwa ma u. Ha ka jingshisha, ha ka dur jong kaba la paw, la mih shuwa ma u, la long ma u u khun nyngkong, u kham khlaiñ lehse ha ka kpoh ïa ban ïakynjat. Hynrei kaba jia pat ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka long ha u Jakob. Ka Baibl ka ong ba ym ta uta, ym uta uba phet lane uba mon, hynrei da U Blei keiñ uba khot bad uba la thmu lypa. Haba kine ki khun synrap kim pat shym la jia la kha sha ka pyrthei, kim pat shym pat la leh ïa kaba bha ne kaba sniew, hynrei U Blei u la thmu lypa ïa ka ban pynjia, kaba mut ïa ka ban ai kata ka jingkyrkhu ha u Jakob, u khun ba ar jong u Isak. Bad hadien ba la ïoh ïa kane ka jingkyrkhu da kaba u shukor ïaloh jong u kpa lyngba ka jingbthah jong ka kmie. Ngi ngeit skhem kata ruh ka dei ka jingmaïan Blei kaba U Blei u ai lyngba ka kmie ruh ïa ka ban ïoh biang ïa ka jingkyrkhu. U la wan sha u kpa kyrkieh kyrkieh ïa ka ban ïoh jingkyrkhu. Nda u la ïoh ïa kane ka jingkyrkhu pat, U Blei u la kyrkhu ïa u, ba u la ïoh ïa ka jingkyrkhu. O, kumta u la sngew sheptieng. Namar balei? Ba une u mynsiem bymman rung ha u Esau, u la byrngem bad u la ong, ki sngi jong ka jingïam briew jong i mei bad i pa ki la jan. Bad namar kata ha khmih ngan pynïap noh ïa une u Jakob u para jong nga uba la tuh noh ïa ka jingkyrkhu ïa na u kpa jong nga. Bad namar kata une u Jakob u la sngew sheptieng bad ka kmie jong u ka la bthah bad ka kren u Isak, u Isak ruh u la shah. Bad nangta u Jakob u la phet ïap nangne na ka lynti na Beersheba, u leit sha Padan Haran ïa ka ban ïakynduh ïa u kñi jong u, uba kyrteng u Laban, ïa ka ban rieh tngen hangta shipor. Bad ka dei ka jingïaid lynti, ka dei ka jingïaid lynti kaba kthang, ka jingïaid lynti kaba sngewtriem, ka jingïaid lynti kaba jaw ummat. U ïaid ryngkat ka jingjaw ummat, hynrei wan bad u bet u jingjaw ummat, u ïoh pat, ïoh kheit pat ïa u soh jong ka jingkmen. Namar kata u ïaid ka jingsheptieng, u sngewtriem, sngewkumba u Esau u beh nadien kita ki shakri ki jong u Esau, ki sngewkumba ki shipai jong u ki wan ban beh nadien, ban pynïap ïa u. U Soitan u pynsngew ïa kata. Bad u sngew sheptieng, u ïaid ka jingïaid marwei ka lynti ïaid. Bad la poi sha kata ka sngi, sha sngi lynter, la poi kata ka rudnong jong kata ka nongbah Luz. Bad u dei ban pynlong ka ïing ha kata ka jaka. Bad u thiah la ka thiah ha kata ka jaka. Um don syngkhlieh, u shim da u maw, bad u syngkhlieh, bad u ïoh thiah shiteng synñia. Bad u pynlong kata ka jaka ïa ka ban thiah. Hynrei U Blei jong u ba la ïaid bad u mynmiet bad mynsngi, um shym la ïehnoh satia ïa u. U ïohi ka jingduwai jong u, u ïohsngew ïa ka jingïam ka jong u, u sngew ïa ka jingsngewtriem ka jong u, u sngew ïa ka jingsngewphieng jong u, u sngew ïa ka jingsheptieng ka jong u. Tang ba ha kata ka por ba u sheptieng kumta, u la wad ïa ka khmat jong U Blei, u la duwai. Bad wat ba u thiah kata ka jaka ruh u da duwai, u da dem khohsiew, u da phai sha U Blei uba im. Bad ngi ainguh ïa U Blei, U Blei u long jubab, u jubab na bynta u Jakob. Une u long U Blei jong nga bad jong phi keiñ, uba ïohsngew ïa ka jingduwai jong nga bad jong phi, uba ïohi ïa ka jingïaid lynti ka jong phi, uba sngew ïa ka jingsheptieng jong phi, uba sngewthuh ïa ka jingkang, ka jingud, ka jingïam ka jong nga bad jong phi, uba sngewthuh ïa kata ka lawei jong nga bad jong phi, uba tip kumno kumno ban ai ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga bad jong phi. U tip hangno ba phi don, nga don. Bad u tip ruh u Jakob u don ha kata ka jaka marwei. Bad katba u nang ïohthiah ha kata ka jingthrang jingsliang ïa kaban ïohi ïa U Blei, bad kaban duwai, kaban ïashem bad U Blei. Namar u sngewthuh ba ym don mano mano ruh ïa kaban ïeng lem bad u, ïa kaban ïaid lem bad u, tang U Blei uba u lah ban shaniah. Bad u thiah ha kata ka jaka. Mynmiet kyndit kyndit u la ïohi ka jingphohsniew. Ha ka dur ka jingphohsniew, hynrei ka dei ka vision kaba U Blei u ai ha u. Bad ka ïohi ka dei ka jingkieng kaba jrong bha, ka hiar nangtei na bneng. Bad u la thung ha ka dei ka khyndew. Bad ka dei ka jingkieng ka la kot shaduh katei ka khet ka jong U Blei. Bad u ïohi ka bneng ba la plie rynghang, ka dei ka khyrdop jong ka bneng ka la plie, ka dei ka jingkieng ka la kot sha ka dei ka jaka shong ka jong U Blei ka bneng keiñ. Bad hadien ka daw la peit, la peit ka jingkieng, bad u ïohi ki angel ki sdang ban ïahiar ban ïakiew na ka dei ka jingkieng, ki hiar nangtei na khet U Blei, ki poi sha ka dei ka khyndew. Hadien ka ïohi ki angel ki da kiew biang nangne na ka dei ka jingkieng, ki poi biang shatei sha ka khet ka jong U Blei. Ki da kiew, ki da hiar, balei ki angel? Ïa kaba U Blei u la assign ïa kaban hiar ban kiew da ka jingkieng, ka long ïa kaban wanrah nangtei na jrong. U la hiar sha ka khyndew, la phah U Blei, la mih na ka khet U Trai ïa kaban don ha ka dei ka jaka ïa kaba u Jakob u don, ïa kaban shah shkor. Aïu u Jakob u duwai, aïu u Jakob u pyrkhat, aïu u Jakob u ud ha khmat jong U Trai. Kaei ka jingthrang ka dohnud u Jakob? Bad kumta une U Blei jong nga bad jong phi u phah ïa ki angel. Ki hiar ka dei ka jingkieng, ka dei ka jingkieng ba ka maïan Blei, ka jingkieng jong ki angel keiñ, ïa kaba la pynhiar na bneng. Bad namar kata ki sngap, ki wan sngap ïa ka jingduwai ka jong u Jakob. Hangne pat ki rah ïa ka dei ka report pat, ki kiew biang. Balei ki kiew biang shatei? Ki leit rah ïa ka jingduwai ka jong u Jakob sha U Blei. Bad kumta ki hiar biang, ka mut ki wanrah biang ïa ka jingjubab sha u Jakob, ïa ka dei ka jingkyrkhu keiñ, ïa kaba U Blei u jubab ïa ka jingduwai ka jong u. U ainguh ïa U Trai. Bad hadien kata ym tang kata, katba u nang peit ïeit ïa ki angel ba ki hiar ba kiew da ka jingkieng kaba maïan Blei, u la ïohi U Trai Jisu u la paw hangtei ha ka khet ka jong u. Bad u la kren ïa u, ko Jakob, wat sheptieng, nga long U Blei jong u kpa jong me u Abraham bad u Isak u kpa jong me. Ha khmih kane ka khyndew kaba me thiah kane ka miet, ka ngan ai duh ïa me bad ha u symbai jong me. Ngan pynroi u symbai jong me. Ha khmih kan phriang na mihngi sha sepngi, na shatei na shathie. Men buhai ïa ka dei ka jaka, ngan wallam pat ïa me da shisha. Ngan long lem bad me bad ngan ri bha ïa me, ong U Trai. O, ngan ri bha ïa me, ong U Trai. Ngan pynphriang ïa me, ïa u symbai jong me, yn roi ban buhai biang ïa kane ka ri ka jingkular. Bad ngan ri bha ïa me bad ngan long lem bad me. Ngan wallam biang ïa me sha ka ri ka jingkular. Wat sheptieng, ngan ai pat ha me, ngan pyndep ha me ïa kaba nga la thmu, ong U Trai. Sngap, kata ka kular ka jingkren ka jong U Blei ban ïakynduh ha kata ka khyrdop bneng, ïa kaba la plie rynghang. U Blei plie kane ka rynghang ïa ka khyrdop bneng na ka bynta jong nga bad jong phi, kiba duwai, kiba wad ha ka khmat jong U Blei, kiba ïeit ïa U Trai. Phi sngewthuh ïa ka jingïaid lynti kam pher, phi dei ban ïaid ïa ka jingsheptieng, phin ïaid ban ïaid ka jingjang ummat kumba ïaid u Jakob, u la mih noh na ka ïing kmie kpa, u la shah beh u hynmen. Sngewthuh ïa ka jingsheptieng, hynrei u dei u briew ba riewblei, u briew ba ïeit ïa U Blei. Kumta U Blei um shym la ïehnoh ïa u keiñ. Bad ynda u la khie thiah mynstep, tang sa phyrngap, u la lyngngoh, u la ïohi ka vision, u la sngew lyngngoh lyngngain ïa ka jingleh bha ka jong U Blei, ïa ka jingpynpaw ka jingmaïan Blei. U la ong ïa ka kyntien shisha, pleng, U Blei u don ha ka dei ka jaka ha kaba nga ngam shym la tip satia. U Blei u don ha ka dei ka jaka ïa kaba nga ngam shym la tip satia, ngam shym la ithuh satia. U pynlong ka ïing ha ka dei ka jaka. U hangno phi don, phi don ha ka ïing ka jong phi, phi don ha ka shnong jong phi, phi don ha ka thaiñ jong phi. Kata ka jaka ka dei ka jaka kaba U Blei u don. Ha kaba phi don ma phi U Blei u don. Ha kaba don u Jakob U Blei u don. Kam dei kane ka, kam dei ka ïing ba la tei da ka kti jong u briew, hynrei ka dei ka ïing ka jong U Blei. U Jakob u ong kane shisha ka dei ka ïing ka jong U Blei. Kam don kaei kaei hynrei ka ïing ka jong U Blei. Ka ïing jong U Blei ka dei ka met jong nga bad jong phi. Ka dei ka met jong u Jakob, ka dei ka jingim jong u Jakob baroh kawei hi keiñ. Ka dei ka ïing ka jong U Blei. U Blei u pynlong ïing ha ka met ka jong nga bad jong phi. U Blei u pynlong ïing ha ka jingim jong nga bad jong phi. Bad u shem ba nga bad phi ngi long ki khun ka jong U Blei, bad U Blei u long U Blei jong nga bad jong phi. U kwah ban shong hapoh jong nga bad jong phi. U Jakob u ong pleng, ka dei ka jaka kam don ei ei, hynrei tang ka ïing ka jong U Blei. Kane keiñ ka dei ka khyrdop jong ka bneng. U la ïohi ba ka khyrdop ka bneng ka la plie wang na ka bynta ka jingkyrkhu. Bad nangne shakhmat u la ïoh ka jingkyrkhu. U la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei phi long shlur, phi sngewbang, phi sngewthiang, phi sngewdon jingkyrmen. Ma U Blei u kren ha phi, u ai ka jingkyrmen. Ha khmih ngan kyrkhu ïa phi, ha khmih ngan pynroi ïa phi sha kadiang bad sha kamon. Ha khmih ban pynphriang ïa u symbai jong ki khun ki kti jong phi. Ki long kaba la kyrkhu, kin buhai na mihngi na sepngi, shatei na shathie, ong U Trai. O ngan ri bha ïa phi, ngan sumar ïa phi, ngan wallam pat ïa phi sha kajuh ka jingkylli, sha kajuh ka jylli jong ka jingkyrkhu. Ngan wallam pat ïa phi na kata kaba la duh noh, ngan kylli biang, Ngan ai biang ha phi, ha khmih ngan wallam ïa phi sha kata ka jaka kaba la khot ïa phi, sha kata ka jingthmu kaba la thmu lypa ban pyndep ïa ka jingim ka jong phi. Ngan ym ïehnoh ïa phi tad ynda ngan pyndep ïa kata ka jingthmu kaba la thmu lypa ha ka jingim ka jong phi. Kane ka dei ka kular ka jong U Blei na bynta jong phi. Kane ka kular ka jong U Trai na bynta jong phi. Plie ka khyrdop ka jong U Blei da kaba duwai. Plie ka khyrdop ka jong U Blei, ka khyrdop jong ka bneng da kaba shong, balei ban ïasaid da ka khmat U Trai, ïa ka ban ïam ban dem khohsiew ban aiti sha U Trai. Puson ïa ka ktien jong U Blei. Pdiang, oh, kita kiba pdiang kin ïoh pdiang, kita kiba ngeit kin ïoh pdiang da shisha. Abi kam ba bi da khlak kin bud ïa phi. U Blei un tyngshaiñ halor jong phi. U Blei un rah ïa phi, un kyntiew ïa phi. Phin long ki briew ba kordor ka jong U Trai. Oh, U Blei un kyrkhu ïa phi sa shisien. Phi donkam ka jingsyllok ka jingïathei, phi lah ban duwai, phi lah ban phone sha ngi ruh, ngin ïa ban duwai na bynta jong phi. U Blei ki kam ba un leh ha phi. U Blei un kyrkhu. Ngin sa ïakynduh pat kawei pat ka video na ka burom ka jong u. Amen.